Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kum shi bynta ban pynmih pisa, ka 11 Star Saphai D Sports Club ka la pynbna paidbah ba kan pynlong ïa ka khalai nusip da kaba die online ïa ki tiket. U kyrwoh ba la phah da u chairman jong ka 11 Star Saphai D Sports Club, u Bah Palatdor Shadap, u la kyntu ïa ki paidbah ba kim dei satia ban sheptieng haba ki thied online ïa ki tiket, namar ba ka club ka la buh ïa ka scanner bad ïa u barcode ha ka tiket, khnang ba ki nongthied kin dup lah ban kam trai ïa ka khusnam. Ynda la pynbna ïa ki nongjop ïa ka khalai nusip ha ka sngi ban pynlong ruh ïa ka fete ban sa long ha ka 22 tarik Rymphang 2025, ha madan ïalehkai jong ka shnong Saphai ha ka por 2 baje mynsngi, bad ïa ka result yn sa pyni live ha ki local digital media bad ha ka social media. Na ka bynta ki jingtip kiba bniah, phi lah ban telephone ha kine ki mobile number: 9366456759, 7630092677, bad 9366516841. Ka khusnam kaba nyngkong kan long da ka pisa kaba 25 lak tyngka, ka khusnam ba ar da ka kali Thar lane da ka pisa 8 lak tyngka, ka khusnam ba lai da ka Royal Enfield Bullet 350 CC lane da ka pisa 1 lak 50 hajar, ka khusnam ba saw da ka Maruti Suzuki Espresso lane da ka pisa kaba 3 lak 20 hajar tyngka, ka khusnam kaba san da ka TVS Apache RTR 160 lane da ka pisa kaba 1 lak tyngka, ka khusnam kaba hynriew da ka Maruti Suzuki Wagon R lane da ka pisa kaba 4 lak tyngka, ka khusnam kaba hynñiew da ka Maruti Suzuki Baleno lane da ka pisa kaba 5 lak tyngka, ka khusnam ba phra da ka Bajaj Pulsar NS 125 lane da ka pisa kaba 1 lak tyngka, ka khusnam kaba khyndai da ka Maruti Suzuki Swift lane da ka pisa kaba 5 lak 50 hajar, ka khusnam kaba 10 da ka three wheeler auto petrol kaba 1 lak 50 hajar tyngka, ka khusnam kaba 11 da ka TVS Ntorq kaba 70 hajar, ka khusnam kaba 12 da ka Mahindra Bolero kaba 8 lak tyngka, ka khusnam kaba 13 da ka Apple iPhone kaba 35 hajar, ka khusnam kaba 14 da ka Maruti Suzuki Eeco 5 STR kaba 4 lak 50 hajar, ka khusnam kaba 15 da ka TVS Scooty kaba 70 hajar, ka khusnam kaba 16 da ka Tata Ace kaba 3 lak 50 hajar, ka khusnam kaba 17 da ka Royal Enfield Bullet 350 CC kaba 1 lak 50 hajar, ka khusnam kaba 18 da ka Maruti Suzuki Alto K10 kaba 3 lak 50 hajar, ka khusnam kaba 19 da ka Honda Shine kaba 60 hajar, ka khusnam kaba 20 da ka Maruti Suzuki Celerio kaba 4 lak tyngka. Thied noh kloi kloi ïa ki tiket bad wat pynsep ei ïa ka kabu ksiar kaba ap ïa phi mynta. Khublei shibun ïa phi paidbah, nga toh ka Yeri Sumer, nga man kawei na ki influencer, kamjooh leh ki YouTuber. Te mynta ka sngi kwah u pyntip ïa phi ïa kine ki prize ki u pun jait yong ka 11 Star Saphai, ki prize man ki kam ne ne.